Kakasi Hills Autonomous District Council KJDC haka khatkhandai tarek urisau kala penpau baka ai ka jingkarshan ka baskem ya ka jingai jingmut ka high level committee ya ka sarkar jila ban penkandria ekibrio nathem yomolong Chief Executive Member ka KJDC ba Titus W Khan ubdei dokhat ka HLC ulong baka benta jong council hi ka de namar ka jaka ka hap na ka hima milim patlaye mir jingmut pan IY ya ka tiga jaka shaka sarkar jila Daka banjur baka sarkar jila ka temu ban penkandria ekibrio nathem yomolong shaki jaka bala penkre subret benyiki ula kentui ka sarkar ban le be ka jingai jingmut HLC ban be eki besa ben ngedon bentah ka ban ai gani ka recommendation sa ka sarkar kumnu ban penkarya no eki tigi brio ki basong ha tigi jaka tika ka rule ka jongi pat mo kumga district council ka bangi don bentah ha ka report ya ka HLC ka rule ka jongi kalong ba kuma pitip kate ka jaka ka hap apo ka hima melim ti hadin ba ngilesong bun sin daka high level committee kalami kawe ka jingyamer jingmut lang bagata kalong ba ya ka do ka plot ka ba jaka ka ba hap apo ka hima melim ngin list no ya ka shiga government kenang baga government kan yo banamar ka jingtmu kandiat ngaku aban pensyai pi ka jingtmu jong ka sarkar ban penkerja ya kita gibreu ki basong ha kata jaka kalong mdei bangi kwa ban le ben ya ki kiru gide ban sutu ngalengo ba balai yang ini gisi bala penmi ya kani ka isu kum ka kenja komunal isu lani kum ka isu ka bangi le ben yanu ndai kani kamde kata kani kalong tang ban ri allocate ya kitu ki brio ki batrei haka sarkar syaka we pat ka jaka ka baka sarkar kala de penbiang penbit ban ra yaki dia katu ka jaka pat ka ba light ka ba hap apo ka hima melim kenang ba katu ka jaka kan long ka ba kham keluy ka ba kham internet ka ba kham singan yaki pat ba trong ka jala la propose ya katu ka jaka ban IT no syaka government syaka urban affairs department kenang ba ngila ban le ya katu ka jaka ban pen internet kenang ban sna da ki nu ki jat jing sna ki ban pen mentoy ya ki pat ba trong ka jela kata ka di ka we ka motives ka jing thu jong ka sarkar la ni ka jing thu jong ka ni ka high level committee ka bangi ai ka ni ka jing mut sa ka sarkar namar balai kami pat kani ka jing ya kare ketika jaka kala kelalong ka commercial area jongki katu kat ni ki jat brio ki bam dei hong wat ban le khai be an hang tu tena ta kadao kabala pen site met ki pat ba kabala long ru ka jing song ere ki pat ba bat kala don ru ki jat kam ki jat pagi jat hang tu ki jat kam ki jing di drugs kum ki nong di drugs bagi ladon ru ki jingja ki babun sin bagi brio ki syak ki syak luti yang tu tena ta kadau kenang banwan ra ya ka jing song sangan ha ka tu ka jaka ngina kaliang ka HLC ngila ai jimut ka sarkar ban le kumta tementa ka song ha ka sarkar baga de ban le be ya ka ka bala recommend da ka ni ka high level committee but ka recommendation sa ka high level committee ka long ka ba syong niya bat ka de ka ba syong anru ka bamdan ka nunu ka jingle jubor bat ka nunu ka jingle bi an te habaya kran pat bat ki we pat ki brio ki ba syuan syong bi an yang tu ka de ka kamram ka sarkar pan kerja yaki haba syong bi an daw nunu brio wala da de ukhasiru haba syong bi an haka jaka jong ka sarkar ka don ka hok ban kerja ten rai mentaru kaju ka application kan apply kini ki brio ki basong tai haba ki syong be ai ka sarkar ka don hok ban kerja iki pina kaliang ka jongi ka district council ngi don bentaru hakapan ai ka approval bangila aru ya ka jingmut syaka hima melim haswa ban list ya kini ka jaka